Pyrtong Shipai Assam Regimental Center ARC kabadan ka ktem trei jong Lower Shillong Headquarters 101 area ha ka khat bat khat lai tarik kala Kner ki jingiarap shaki Shipai bala shongthait kiba ki Lum Garo. Hakini ki arsengi kila ai jingiarap shaki saus pa ngut ki Shipai bala shongthait kiba shong basa haki Lum Garo. Jingiarap ki kentup ya jingle buram ban ai ki la jingmentoi lingba ki jingde ki mar ki mata ha dor ka batan jingpen stat ban sami ki pension bat jing sumar sukher da ki doktor na military hospital Shillong bat goti ki Shipai bala shongthait ki lepen pawi jingkemen bat jing hun min sim ki ni jingle jong ki nong pen ya ktem Shipai Brigadier DCS Kantial Commandant ARC ula kular ban play kila kilinti jingiarap na kabenta baro ki Shipai bala shongthait.